Kipai ba na jan ba na jingai kila ipoi lang hamadan nongra ba ni chimta ha kichingelang thang mumiti na kabunda habred krishan bor kharmudai uba shad khat jubor kichingim ha gani kisingi lai don lang ba di arlinda uba di rang ba shnong kinong kit kam ka dor ba shnong ki longkmi ki samla ki rang ba ka MLA kamal ki la imkhra constituency ka kong amprin lingdo kinong kit kam ka megla state protection of child protection rights bat kiwe Keman kedau hangni habrid krishan bor kharmudai ula ja kansan layingsa ha ka praterik pelalap ya kemet yap ha ka step ka khandai terik narut serok jeng ka klau ka badan halum romnong maupan kada aduk menta ka tanak pulit kampat yo kem yo u ni ka badan kti halor ke jingsha penyap uti habrid krishan bor kharmudai bar ke jingto kit karang ya chikmat ban lap din ya kirunar ba penyap uti habrid ha ka live hoiterik jong ubnai mi Ipek ning baga news bakadon ka jing sha penyap ikitik arur ki khon jong ikong kharbuki live way me ar khundai trek ujun ni I pian se ko wei pat ka jing jang ka jing sha penyap jong I happily nong klau khat sau trek jong ugnai September pat I ya ka jing sha penyap jong I habret insafira lingdo maumai at menta tang hadian katu kat ni tayo I sai kani ka we ka jing sha penyap ka besyirkai at kata kalong ka jing sha penyap ya I habret krishan bor kharmudai tang khandiat yang tu I sai ka tu ka jing sha le beja bat ka jing sha penyap itu I kentai nang the fu habret nang the nari boy haba pai shi ki jing ja baro ki baja ha ke ka chila ka jogi I ba ka don ka jing ma ka ba krau ha ka ba ap ye ke ka ri ba ye ke chat den ri ka jogi adan buan ki ek ban kren ang ba ka de ka program ka bangi la pun ke pang tang na ta ke ni ka kam le ka nam kren lut menta ka de tang ka jing kan pau apren jogi lam be Shibhai menta la sauski Kalayat ke kies jong I habit insafira indo maunai. Bat I khudai ya ka police department kala krish tomha. Banwat ya kita ki badan kiti. Banwat ku kita tenrai ha ka bede pat ka jing sha penyap ini habit. Kanai tang ka jing kan pau ho I khudai kerpam yaki. Kanai hatu mentang ki bhayen ki bhasel ki kme ki kpa kashnong ka thau karwi pat ka chat riu baro kwe kam pat hun ya ki report ala ai na ka police department hadu menta ni shpil pau kunta bat ikin tujur sa sien ni ka police department hagi jingelam jong iba vivek siir ba penyo na kamploi ka hop na kamenta kini ki habret insafira ina klao in don show of the journey kindiat pat na kamenta I habret krishan bor kharmudai alap de kamet ke jong ikum tu bat ni song thu ila klan ak patrik jong ni bai bat mentan kalayan shposi adien kini ke jinja ho ni I shisha ke jing kristom ila keli ki rang badong ke jing kristom jong police department tenrei ngadan ban ong pamenta kalaya shpos ni kali ke jinja I kapasusi kalong bahadu menta umpan laban kem ni kini ke bedon kiti ha ke jing penyau yau habret krishan bor ngasudan ban ong ba ka we pugoi ke ski kalong ke bakordor shpos ni kalaya menta bat kadang ya bun ski ni kinom shnong hapo jong ke shnong ni dang don na pedeng ke jing shnong siir ngong ye kata na marba kita uneka kibale ye kani ke kam ke besyirkai kidang don hapedeng jongi kidang ya tang yeng akani ke shnong nani wat na kimarjam shnong bi jongi namar kata ngong ba kadon ke jing mah de ki kme ki kpa menta ki dang shong siir ka shnong ke shong siir kan perkhat
ya kini ke jingja uni hafid Christian Boy ni tang som siya an berkat ya kini ke jingja ke bersyukai ni kum kino yang shnong ni kenturu ya pigi kime kikpa bapu dapat perman maha ya lagi jongki kun ya piti ki jongpi wat long ya pun kam thomban pet ya ke ega bajang ke long hieng jongki we teng teng nilai pun kam pat palat an pet ya ke ega bajang ha ke long hieng jongki we ibun kam an pet ya ke YouTube an pet ke ega bajang si ku we pat ke shnong teng teng kum ki kime kikpa ni laklet pan penlut ke por ke jongi pan pet ya lagi jongki kun ki jongi ki long kumno hikai iki kun penlut por bat ki hikai iki haka pohar ke badai nama rada filtre ban hikai iki kun ki jongpi kadon ke jingma ke bakram bat ke jingma ke lomba ke ke perthai kan si hikai iki padahal hikai ke perthai iki ken nom hikai ke eke babha kan ke perthai ke bangi em ke long ke besnio kan hikai tang iki eke ki besnio